U Bah Spitan Khatakor u dei uwei na ki nongthoh article uba la slem tam bad uba ïaineh ha katei ka kam shakri jaitbynriew lyngba ki jingthoh jong u. Ha ka jingïakren bad u Rupang, u Bah Spitan u ïathuh ba u la sdang ban thoh article naduh u snem 1968 bad ha katei ka por u ju thoh tang ki shithi sha u editor ha ka kot khubor kaba ïaid ïew bha ka pyrta u Riewlum. Bah Spitan Khatakor, ngi sngewkmen shibun eh ba ngi ïakynduh bad phi ha kane ka dohsngi. Phi la dei uwei na ki rangbah uba la don bynta bha ha kaba thoh article. Nga kwah ban kylli ïa phi, naduh mynno phi la sdang ban thoh article? Bad katno tylli ki article ba phi la thoh ha ka jingkynmaw jong phi? Ha ka jingkynmaw jong nga, nga thoh article naduh ki snem haba nga poi dang shu lait ka BA. Nga lait ka BA ha ka snem 1968. Hadien kata nga sdang ban thoh article tang kum u nongthoh shithi sha u editor. Ha kata ka por ka khubor kham ïaid ïew ha kata ka por ka dei u pyrta u Riewlum. Te nga ïa thoh article kum u letter to editor. Bad dei article. Te ita hadien na kham ki snem ba hadien sa ai na article. Ki ka khubor. Ha u dong Musa, ita kata. Te ha ka jingkynmaw jong phi, lehse katno tylli ki article phi la thoh haduh mynta? Nga sa ïa 600 tylli la don hi. Te balei phim thoh article phareng bad phi thoh beit tang da ka Khasi? Ka phareng nga thoh katto katne, khamtam ha ka Shillong Times bad ka Guardian, ha kato ka por ba dei ba ka sorkar Meghalaya mut ban thaw ïa ka office jong ka Meghalaya Assembly hapoh Hynñiewmer. Te tu la thoh bha. Te nga thoh pat u ka shin thoh article, te ka khubor Meghalaya ka shon. Te ka khubor Shillong Times ka shim por ba kan pynmih. Te nga phone sha ki, ong balei phim pynmih? Ki ong ba u editor jong ka Shillong Times ha ka por u Mana Chaudhary. Te jan ka u dei u minister. Te u don shapoh Yunnan province jong ka China ri tour shi hapta sangeh. Te don phai mo u don hapoh Yunnan province jong ka China, ki sa shon ïa ka jingthoh. Tang ba imat phi kham sngewtynnat ban thoh da ka Khasi. Hooid. Ha ki kot khubor Khasi. Hooid, ki kwah ban thoh ki khamtam ki kam ïing jong ngi. Kam ïing. Te ha ka jingthoh jong phi, nga la pyrshang ban peit ka mat kaba kham kongsan ba phi thoh ka dei shaphang u pud u sam hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya. Te kawei nga kwah ban kylli, phi don jaka ruh ha khappud jong ka Assam bad ka Meghalaya. Kaei ka jinglap jong phi shaphang ka jingeh jong ngi ha ka jingïadei u pud u sam bad ka Assam? Ka jingeh ka long kaba khraw. Ba ki nongsynshar jong ka Meghalaya, naduh ba ïoh shisha, khlem phikir ei ei ïa u pud u sam. Ba ngi ha ka jaka jong ngi hapoh Kiring, kam shim jaka hapoh Khanapara. Te ba ka sorkar Assam ka wan tur sha ngi, ka wan shuwa da ka lyngba ka Assam State Electricity Board. Ka suk ka thaw ngi ki electric post inside Meghalaya. Sa ka wan ïa kam leh ei. Naduh shnong Khanapara ter ter shu phang sha ngi. Ïa. Kata ka Meghalaya shu song song. Ka pul electric. Nga kynmaw ha ka bynta ba ïoh ka Indira Gandhi Guest House number 1 and number 2 ha ka por ka Jawaharnagar All India Congress Committee ka snem 1966. Tang ban pynsah ïa ka Indira Gandhi ka shu tap ïa u pud jong ka Ri Khasi ba ha u Hima Mylliem ha ka Raid Marwet. Sha jong ngi kim leh ei. Shu peit. Jan kha tu por ka wan ka Assam, ka All India Congress Committee hapoh Guwahati, ki rangbah Meghalaya ki la shu rung khot thymmai ka Congress, la shong kit. Ki para Congress, Assam Congress bad Meghalaya Congress ri kajuh. Te ki para pynshai ïa ka hapoh ka Assam Guest House number 1, mynta u Chief Minister jong ka Assam hangto. Te ka ïa Khasi shu duh ruh. Te kaei ka jingïohi jong phi, ka don ka jingeh ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya? Ba ki mon ban pynbeit, namar uwei u Chief Minister Meghalaya ba kano ka teng u ong, kam shym don jingeh pud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya. Ka Meghalaya kam ju ai case ha Supreme Court ïa ka pyrshah ka Assam, kumjuh ka Assam kam ju ai case pyrshah mukotduma ïa ka Meghalaya, ym don jingeh ïa ei. Ka jingeh shu ïa ka khubor. Hynrei hapdeng sorkar bad sorkar ym ju don. Ju don. Hynrei sha ka court, Supreme Court ym don. Te haba kumta ka mut kumno? Ym don ïa. Hynrei ka don ka don. Nga kynmaw ha ka snem 1975, ha ka lynti phi leit sha Guwahati, ha ka phang ka diang ba leit shapoh airport. Shaphang kamon ka dang ka ki ong ka jaka ba ki die masi. Cattle market. Ha ka por 1975 ka juk sih ma u die. Te u die da ka jaka ki Assam ki wan tur. Ki wan tur mynta, ka sorkar jong ngi ha ka por da hap ka Assam. Ka pat don sorkar Meghalaya. Ka sorkar Meghalaya ka pat don, ha ka district council ka don. Ka district kam dei ei. Te ka district council kam dei, u CEM ha ka por u dei u Wilson Reed. Te u Paiem Francis Worrell jong ka Hima Mylliem, u dom ïa kata ka jingshah lehbeiñ. Na shaba shah lehbeiñ, u district council kam dei ei. U ai case. Pyrshah ïa ka sorkar Assam. Ba ka admit ka court, ka Assam and Nagaland High Court ka court ïa. Ka admit. Lada ba admit, ki u jingshit u CEM. Ong ba balei phi ai case ïa ka sorkar Assam khlem jingtip, ïa la ïa ngi district council. Te u pli, u CEM Francis la appoint u ka district council. Haba khan ïa ka post jong, to withdraw ïa ka case. To withdraw ka, mo u, ïa ka case, ka sorkar district council kam shim bud die ban ai case ïa ka sorkar Assam. Ka sorkar Assam. Te ka snem 2008 de, hapoh ba long CEM Josman Swer. Te sorkar Assam ka thung, ka mut thung ïa ka committee ban pynleit pud hapdeng ka Assam, ka district Kamrup bad ka Khasi Hills. Te u ïoh ïa ka jingpynjynjar u Josman Swer. Ba kata ka jingshah, kata ka D-Dass Commission, tang uwei u briew. Na ka liang Assam ruh uwei, na ka liang district hi ym don. Sam don. Te u sngap ba ïa ka D-Dass Commission ha snem 2008. Ba haduh ka por, shuwa ka snem 2008, kata ka Beltola bad Sibsagar ki hap hapoh ka Hima Mylliem. Ba ka kumno ka snem 1970, kata ka Huri Hura hapoh Hima Mylliem, ki knieh hadien ba la pynshim, pynïakhia ïa u CEM John Manik, ïa knieh ba la synshar ka office dei ba khraw. Te u myntri ba kham paw ïa u por u myntri Lebanon Kharkongor. U dei lum hajrong napoh Beltola. Ai sien, lum hajrong. Ki siew. Ki siew. Ri hima juk de. Ki siew. Te nga ong ïa ba myntri nga ong balei phi leh kumta, nga dei Cromwell jong ka Hima Mylliem. Oi. U dei Cromwell jong ka Hima Mylliem. Ma kane phi la dei Cromwell, u leh pyrshah ki CEM te um pynduh ki CEM. U dei Cromwell u lum. Kalau saya kabu sab sab sab. U lum. Te nangta de, ha ka snem 2005 ka knieh sa ka ba nga ong phi mynta ka cattle market. Nangta ka snem 2008 ka thung ïa ka ba nga ong mynta ka Boundary Commission. Ki thung wat u D-Dass Commission. Uta pynhap baroh ki jaka shapoh ka Kamrup District. Ham kam leit sha Guwahati, ngi poi poh 6 mile, 6 mile, ka dei na ri ka Khasi Hills. Sa mynta ka 6 mile, Johanagar, baroh la pra lut, kloi.